Ka Khasi Hills Autonomous District Council ka la dawa ïa ka sorkar jylla ba ka dei ban siew ïa ka sut kaba kot 1 klur tam halor ka jingpynslem ban pyllait ïa ka bhah song pisa jong ka Tithe Scheme, ka Finance Commission ka sorkar pdeng, kaba dei ruh ka daw ba ka council ka la duh ïa ka bhah song pisa jong ka snem pisa tyngka 2021-2022 ba la pyllait dang shen da ka Finance Commission. Ka Finance Commission jong ka sorkar pdeng dang shen ka la pyllait ïa ka song pisa na ka bynta ki rural local bodies jong ki jylla bapher bapher na ka bynta ka snem mang tyngka 2021-2022. Hynrei tang ka Meghalaya kam shym la ïoh ïa kane ka bhah song pisa namar ka jingbymlah jong ki District Council ban pyntreikam ïa ka bhah song pisa jong ka snem mang tyngka 2020-2021. Haba pynshai ïa kane ka jingduh ïa ka song pisa, u Chief Executive Member ka KHADC, u Bah Titosstarwell Chyne, u la ong ba ka council ka la duh ïa ka bhah jong kane ka snem mang tyngka ba mynta na ka daw ba ka council ka la ïoh slem palat ïa ka bhah song pisa jong ka snem 2021 kaba kot 45 klur tyngka na ka sorkar jylla ba la mang lyngba ka Tithe Scheme. U ïathuh ba ka sorkar jylla haduh mynta ka dang pyllait tang ïa ka basic grant ne ka un-Tithe scheme jong ka snem 2020, katba ïa ka Tithe scheme la pyllait tang ïa ka bynta ba nyngkong ne ka first installment, kaba pyndkoh ïa ka rukom treikam ban pynïaid ïa ka scheme. U ïathuh ba ka sorkar jylla haduh mynta kam shym la pyllait satia ïa ka bynta kaba ar ne ka second installment jong kane ka scheme, bad dei namar kata ka council ka khlem ïoh shuh ïa ka song tyngka jong ka snem 2021-2022. U ong ba katkum ka kyndon ba la buh da ka Finance Commission, la bthah ïa ki sorkar jylla ba ki dei ban pyllait mardor ïa ka song pisa hapoh ka 10 sngi sha ki District Council ba kin pyntreikam, haba ong ruh ba yn kheiñ da ka sut ïa ka jingpynslem ban pyllait ïa ka pisa. Halor kane u la ong ba ka council ka la dep ban ai jingthoh sha ka sorkar jylla kaba dawa ban siew ïa ka sut jong ka Tithe scheme kaba la kot mynta sha ka 1 klur tyngka tam. Te kane ka la pyndkoh ïa ka rukom treikam jong ngi namar ka jingïoh slem ïa ka pisa ban pynïaid ïa ka scheme ha ka por kaba biang. Na kata ka daw ngim pat ïoh ïa ka second installment. Mo, ngim pat ïoh second installment. Te haba ka first installment ruh ngi dang shu ïoh, ka second installment ruh ngim pat ïoh. Te kumno ngin ïoh ïa ka 21-22? Te na kata ka daw ba ngim pat ïoh ïa kane ka mang tyngka jong ka snem 21-22. Te hynrei ïa mynta ngi la pursue, ngi la bud dien na ka bynta ban ïoh ïa ka second installment. Kawei ka daw ka long ba ka sorkar jylla ka slem ban pyllait ïa ka pisa ha ngi, ka long ka jingïatan tyllai ha katu ka por ba ïa ka Tithe scheme ki ong ban pyntrei na ka PHE department. Te phi la tip ka Tithe scheme ka mut for water resources, sanitation, kaba mut for drinking water. Te hynrei ngi pat ngi ong beit em. Namar balei? Ba kane ka pisa ka dei kaba la mang na ka bynta ka District Council, dei ban pyllait sha District Council, bad ha ka sanction letter jong ka Ministry of Finance ruh la ong ba dei ban pyllait hapoh 10 sngi. Te hynrei ka sorkar ki ïa slem ban pyllait, te ki dang pyllait man kane. Halor kane ka jingduh ïa ka mang tyngka 21-22, hato ngin kynnoh ba ka dei ka state government ka don kti namar ba kam pyllait kloi ïa kata ka pisa? Phi, kam dei eh kumta, ka long ba ka don ka jingsngewthuh bakla na ka state government. Namar haba ki ïohi ka guidelines, ki nang mut ba kane ka scheme dei ban pyntreikam beit tang ka PHE. Te bad ki don ruh kiba la ïalam bakla katto katne na ka liang jong ka state government ba ki ong ba ka District Council kam don ïa ka manpower, ïa ki engineering wing kiba biang. Bad kumta ter ter ha kata ka meeting kaba ki shong, te kita ki officer ki ong ba ngim lah ban pyntreikam ka District Council. Te ngi lyngngoh kan. Kumno haba ngi hangne kat kine ki jingtei ngi la tei mynta la bun snem, ngi la pyntreikam da ki spah klur ngi lah. Kumno ine i pisa ba 20 klur ngin ym lah? Haba ngi la don u SE, ngi la don ki engineer, ngi la don ki MTech, ngi la don ki BTech, ngi la don lut hangne baroh khoit. Bad ngi la ju pyntrei ruh ïa ki MDC scheme babun ha ki jaka babun. Te kumno ong ba ngim long efficient ka. Te hynrei ïa kata ngi la thoh sha state government, na kata ka daw ka la pyllait.